uba don bok dekhar ubadai presiden kahnya tribe integrated territorial organization menta kasih kat praterik risau arjar arkuai kalalik ban ujor haka office jong ka deputy commissioner is kasih hill district halor ka jingwan kisik na Delhi Gurdwara management committee haka kalai tering ban pelong ya ka jingelang hathem yo maulong laki yo jing bin em ban wan hami khalaya hakum kani kapor badang don ka klam corona Liang jungi kaseng new tribe integrated territorial organization ani kata ka hito ilawan ye kendo bat i ADC badiru ADC in charge i kong hawa te hakane ka jingi kendo jingi kadai halor bangi complain persya ya ka DSGMC kata ka Delhi Sikh Gurdwara management committee halor ka jingwan jongka chani sha jela jungi kani kapor ka badang donu ni klam covid khat kandai Tahakan ka komplain ni lapan baik ka clarification lah kata ke jing pensai ni DC Badon Buram man pensai ni halor ke jingwan ke sendat ke jingwan jung niki khar Delhi na hane ke jela jungi ban bat kila convene ru ya ka meeting hatem motor yo mulong ha ka janmiat ka khat lai tarik Oktober arfa arfuwai bat ya kan ke jingelang la penlong presiden Sardar menjintar sirsa tengi ling bagi pelat lat patai kubor nong san mangi i bagi dunna bre hendrei hendeng lawat ni toket yo dikidor bagi buan bah kendre ki buan bah ka to jingelang ka ba kila pengkain ru ya ka kendon jong ka ne ka SOP ka bla patha de ka office jong ka disi buron buram te halor kan ne ka jing ban gini gibreu sekene ke jela ka jongi ni kwa bantip shai na ka disi hato gini ki beri apply ke permission dan ni te lada kila ada lada kim apply ru ka nak liang ke sarkar jela bat naga disi kenaikan penstam iki bat komai ru ka jingwan jongki kane ka dei ka provok ya ke jela ka jongi te ka bawan aiding haba menta kadang don kane ka controversial hak haperdeng jongga pandemic bat kini ki illegal settler Pergi kuat buat panjang pensai buat nak sarkar Punjab hato kalau keluar benlong kata ke basngolem ke ban map jadi kita ki illegal settler ki badan hapo ke jela ke jongki balai ngidon kelong senam tang mengi bangin sngolem jadi kita ki breu ya ke hang ni ke bedai ka ba long bean ngina kalian ke jongi ngi kersan ni ke government bat kadai ban relocate bat kadai ban kanriak be ki wot nak kan ka jela ke jongi bat halor ke jingwan jonggi ni mentuk ke sngi ka khalai ter ke janmiat kalau pausai ba katu ke entry exit point ru kemud kadon kilo ulub holes ke babiang kalau ada sya kumba ka ong ke sarkar ke datang ka Jakarta corona kam dai ka ban check ya kata jingrung ke jingmi jongki bar jela habade ngindala yo ya conversation ling ba ka WhatsApp bat kini ki menteri sarkar ke badan apo DC office film da pempau gerteng ngalak kali lo ki ngong ba film awareness kila syuong kita ka in reply ki syuong ba bakem tip ta kemud ke ba sngo phala hadu kata kan ba hang ni la do wan du no we no aru kasuk bah ke rukom rungwan mi hang ni ha jala jongi tengin kalian we jongi hagalor kan ne ila i don kam sha ba wan ra sha tak ayal pi ne yo kalau we bat ke pateng ge jongi kan poi bis ke jingjot tengin kalian jongi ngidang dawa shishu naga sarkar ba de ban pung kloi ban state no ban relocate ni ki brio khnang ba kini ki banabar kimdai raban wan tuklari ke kam yeng kam sem ke jongi berikan ni ke kam yeng kam sem jongi la dengi bam daga Tekado nang ibam tu kutung ne kata kadi kamram jungi. Nobody and no one have the right to come and intervene in our state. Kabakta jaka imlang kesalang ko jungi. But haga tu ko khat sau tarik ru haga singi bangalik interview haga po ka studio jong batasi TV rumah club. Padon ki kato kan ni ki kali jongki kabahaga nambar batok PB Punjab ki bala syang sahu kato kamdai ke hendai kadi tanggaban provok ki kon samla hendai tawa wat la kata ngi long ki besha ngin pekai sha priwat akini ki si badap ni ka menin don kum ka kiba kini ki tagi kharapan jabi kiba pendi da kata ka middle finger kini ki khana ki jongi hendai ngidang susngap pangidang ong ki kekhelet me la yong shet ngin se Insari jai kada kalanti ki anyi don ki video evidence kini kita hendrai ngi kun ki khamsan melangin pekai sha lada kisdang ngingin penkot mengi